Sai sin ni kapor mentang ai kublai fi we pui barok ha ka kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong trai unong pedem jingi Jesus Christ. Bang kwa ban hikai fi ke ni ke sngi syapang ka we ka binta ba ka ta kalong kapop kam sakut tang kapop. Kapop kam sakut tang kapop. Balai nga kwa ban kran ni ka ta ka daw kalong. Bagani ke de ke jinsi sha habau breu le pop. Kapop kam sakut tang hang tan riu haban le sedang ka we pat kapop banyadai kata kapop bat banyadai yang kata kapop haban le sakawai kapop bagum ta kalanang kha kalanang bon kata kapop namar baule ya kata kapop hangji sya kapop gede keberit henry ban cover ya kata keberit haban le da kabakham he bat da kabakham he bat da kabakham he bat kabawan ra no sendan ru ya ka jingmen saw yaw tau breu hi ubale ya kata kababel ke thu ingi ngasukan mau ke ni ke por dan arngot ki bale e ke pop bar ki haban le susu e ke pop ke bakham kraw kabanin kong e udai u herod kababel ke thu ingi hang ni la fi pulin Matthews kan nong ba khat saw udan uni ubreu ba uni udai u herod kababel ka ong hang ni ke khot ka balai ka ong na ba u herod haba ula kem yau yanes ula kom ya u ba ula buru ya u haga bindi na ka bentak ke herodia ka tengah u Philip upara jong u Herod u yashong ba katanga ka jong upara jong u Philip badeng ta u Yohanes nang penbaptis u kren persya ya kata namar bagata ka dei ka pop Henry namar ba ukren u Yohanes nang penbaptis ulong ka jingjin thot ya u Herod bat kam tam e ya ka Herodia katanga ka jong u Herod ka ba mensua ka long katanga ka jong Philip tadeng ta namar bule ke ni kapop ka jingem jo kam suk namar na kapor si kapor uwan ban kran ya kata kapop bat ka Herodiar ka wit ya kata kapop tadeng ta ba ka Herodiar namar ba ka kwa ban pen snap jar no sendan ya u Yohanes tadeng ta ka babel ki thu ingi hang ni ka ong ba na ba u Yohanes ula ong u ombit ya me ban yo ya ka haba ula monte ban penyap ya u ula shepting yu pat ba haba ula junyau yu kom unong yathu lepa ula ong bit bamlong na kapor wong kamlong pa uni ushakri jong blay ula long ka jinjin thot ula long ka jingpin wit ka jingpin kelut iki skor ka jong u Herod ka Herodia ka yosno kata kitip bagane ka jingle ka jong ki ka de ka pop regem kwa ban pet na kata ka pop kim kwa ban pelat ya kata ka pop ki kedup sa ya kata ka pop Parkai ka baca, ka babel ke thu ingi hang ni. Tiap badai ka sngi ka u Herod, ka kun ka Herodia kala syat hakmat jongki. Bakal pensuku bahayu Herod, namar kata ula kular da ka basmai ban ai haka kat ka bakapan. Karu haba kala sobut ka kmi jongka kala ong tu ai hanga hang ni ya ka kli u Yohanes unang penbaptis haka peliang. Usim te ulas ngosi Henry nagbanta kita ki jingsmai bat nabanta kita ki bisyong bam bat ula hukum ban ai haba ula paate ula krai ya ka kli u Yohanes haga ta ka bindi telawan lam ya ka kli jong haga peliang bala ai ya ka ta ka khna karu kala lam ha ka kmi jongka ke Herodia namar bakal apop ke yashong badu Herod kam sngo tang man shule kum ta kala biang mereka kwa sna man le sa ka wai pat ka pop ka ta kalong hoi Herod umut ban peniap ning kong re shifting to pai ba Henry Herodia namar ba kale ngene ka pop kum ta ken kala yo kat ngene kala ban peniap no sendan ya u Yohanes nong penbaptis kala don kata ke jinge shat ke jinge khawai kata ke jing bat kala pen so ba ka khon jo ka Herodia kala shat kala pen so ba u Herod kata ke jinge shat let's say ka ba lai satmet kata ka jing shat kabla pen skon yu kala pen so bayu ngai ula internet ka kemi ka khon ru ba ula kular uang kat ko pipan ngan ai tadeng ta ula kular ha khamat jung tagi breu ki bedan hang ta tadeng ta kai kene ka khna kapan ka kli ka jong Yohanes ba hadin nang ta u Herod umla sibanong namar ula kular ha khamat jung tagi pat ba kumta namar ka jing bampan se uhaban ai ka kli kumta la khrai kli ya u Yohanes balawan ra ai ka kli ha ka ta pliang balai u Yohanes uhaban yap ka daw ka long namar ka pop namar u Herod ule ka pop uhaban le sa ka pop ke Herodia namar ba ka le pop ka hable sa ka pop ban penyap snan yo brio kalon sa kawai pag jing ja ka Bible
bau David ulaya syong bat ke ka bat Sheba namar bau ulaya syong ukwa ban cover up ya kata ka pop ke jong lane baun tap it miau ya kata ka pop ke jong ulaya kumno upa ya yuria utenga jong ka bat Sheba syagatma da ka bau bu nengkong u hakmat ya ka bau utip tikna be kani habau ki le thma be ki aman ken peniap ya yuraya maka jasyagum ta ba u David upa nang ya yuraya ba un yang na khmat do bat ba un syayap da ka wait lam jong ki aman hoi kata kar kompa jong u i kumbaga dai si syaga duty re em u da pa khnang ba un da yap no sunan balai ba kwa ban tep miau ya kata ka pop ka ba u le pa hadin nang ta bo sa shim ya ka bat Sheba ba u se syong bat ka kana bun yo e ka jingero apa banong u David u ba u shim ya ka tengah ka jong u briu balayap u shim ya ka ta ka riu kan thai u ria ka un sumar ya ka u kwa ban ya ka jingero maki briu ki nyero ayu namar u kata ka jingle ka ju kan long sia kum ka jingle bo la le ba ya ka ne ka riu kan thai noi em ula da bi syong shobat ka padeng ta ban tep miau ya kata u peniap no sunan ya tengah jong ka lada umdan unathan u pen pau ya kata ngai u David un jendela buri ya kata ka pop jo ndai udan shakri jong blai unathan u yathu u batai ya ka ka ba David ule bakla pli wang ya khmat ka jong David bat ka ba sngotna David kalang bo David u kala ka ba mot ule ka pop u haban de bang sa ka ka pop badeng ta dana preng jong phi ka ni ka poro tadeng ta ngam pen slur fi fin le pop lada fi le ya ka pop plano e da ka pop namar da phibim plam phi haban le sa ka pat ka pop tib ya ka poi shi ka pop ka ba kham he pat ba pinya dai ta ka pop ka ban kong ban buri ka ta ka pop nang kong fi hab le sa ta ka pat ka pop sa ta ka pat ka bala ban wan ra ro ya ka jing man saw yi ki we le se ka bala ban wan ra ka jing man saw ya phi tadeng ta ka ni ka singi kwa ban ngi fi la fi la le ka pop plano e la de khmat jong trai pla khnang ba fin long free khmat jong blai ba fin long free ro khmat jong ki breo tadeng ta kwa ban ngi fi wan buri namar daga jing buri am kan wan ra ka jing man saw ya fi tadeng ta blai to i fi le i lot utip ka donot ka jong fi phila ban buri na ki breo ndai film la ban buri na khmat jong blai ka babal ka krani ka ta shanopin phat no man sim jong blai shanopin ri na u philai shati shab jaliu tam shiki nyamra fi siang gi jing thiang tau trai udan hang ta fi mare shata sha mingi shata sha badomro utrai udan hang ta pakata ka jingdum ka kalalong jingshai namar utrai udan hang ta fi keu piau shati sha jrong ru shati sha jrong sha jrong tam ru utrai udan hang ta phimla ban ri no man sim jong ublai bo ublai i lot ifi aso dan pre jo fi ka ni por fi dan ha ka problem fi fa le pop phimnang shu an le kom nom no but kapulong ifi ba finang le ba finang ile ini ka pop na ka kwa no ifi ka ni ka singim ta utra udan manyarap ifi tadai ta sange no ka ni ka pop ka ifi le sange no yo ba kan wara jiman sa ifi kan wara min jiman sa ki we da kan wara jiman sa ka yin ka sem ka jong fi ki kon ki ti ki jong fi na mar ka pop kam sange tang hang ni da pipi le pop am kala ban hiar ki kon ki jong fi kala ban hiar sha yin ka sem ka jong fi kala ban wan ra ki jiman sa ya yin ka sem ka jong fi but kam tam e fi unong le ya ta ka pop le ne ka nong le ya ka pop ka kwa ban dwai nam ta jong fi ka ne ka singi ma ban ta dwai try ne ka por nga dwai ba ni ki kon ki jom ke le sngo ne ka khubor ba try ba ki le pop kin sange na man ta hi ba try kin ply ka pop ha me ba try kin le sho ne ka pop na do man ta ba try nga nge ba me ko kun ra try man ai bor ye kini ki kon ba kinom bang sho ban le ka pop kinom bang sho ban le ken ye ka ne ka ba jakhlia oblai namar ka ne kan wan ra ye ka jing yap ki ko tra nga dwai men kar khu tra man ai bor tra ba kinom bang sho ye ka pop ba kinom bang sho ye ka prathai kinom bang sho ki ko tra jong ka ne ka ba kin jado roi try nga dwai men kar khu ni ki kon men a jing plat chi sai ki ko try ta da ga dei ki ban plan o try kin pla khmat jong me kin pla khmat ki bro try kin sange no na do man tanga krane phi ba ka teng jong jisu wanom le sho in ka pop mal try u yu i ga ne ka pop u try u tep ye ga ne ka pop wanom
tap miao kan ka pop buat dum darap jot yala di namata kan ka pop kwa blong ifi kan ka sngi pla bat sange na sunan na do menta nga dwai finum bang shu ban le kan ka pop haga kerteng ka badan bor tam ka jong Jesus Christ pipi de breu ba kodor ublein panan kam ya pi kan wan ka jing suk haga man sim jo pi nang kong kan wan ka jing suk haga yeng ka sem ka jong pi pin yo diang ye ka jing lai luit na do menta ma phim long ubreu ba lai luit phim long ubreu uba kemen ru pi shu pen i ba pi kemen ria pa do jong pi na mar pi le ini ka pop ka persusi ifi ka pen do thia do dam ya fi phim nang tat phim dan ni kata ka jing lai luit phim nang ban ba man di ru ka pen leng a ka pen thang wat ya kata catholic ki jong fi ne kata ka shintor ki jong fi ngadwai ngata kar khu ya fi ka teng ka jong Jesus Christ amen but amen utran kar khu fi unang ai bor fi unang pen sla fi unang ra unang kan ti fi plai lagi pop how try un kar khu fi bor un ai ka jing em ka ba thmai fins dang ka ba thmai do man ta tran kar khu fi Pidi ginong job thank Jesus amen